Kublai berlok pediang subhai pi sachisim syakanika YouTube channel kajonga bat hakanika video tungnya keren sapang jong kanika MP kaban salong hikertong kiba nakaliang jong ka Voice of the People Party kumba pilatip ba kalap penyeng dari Dr. Patska Marbo dari Dr. DRL Nunglai mo naka National People Party dengan pai kendiat sapang kanika MP kaba mano ban job hakanika MP kaban salong nanta kenang ba kanikan long kecing mentoy na kapita jumpi mano bejo ya kanika MP by election kaban salong kai silong parliamentary seat kala likely hadin kajing club no jong MP barim di Dr. Ki Ejisukon jong ka Voice of the People Party kanika by election kala kalalong kawe na kijing yakun sign perti kibakong santam mo kibakong santam hapo ke jalan kalia ke VPP lapen yang kertong yau Dr. Patska Marbo ke VPP ke don kanung rim ke baskem ha kasih janji hil hadin ke jingjob halok sabha election arajar pusau bat hadin kata kijob saha district council election no MDC nakaliang ka VP nakaliang ka NPP pat hakaliang ka NPP ke lapen yang kertong ya Dr. DRL Nunglai ka NPP kalong ka parti ka ba sensyar ya ka jela mikalia bat ka donru ya ka kenhun pa iba ka ba he ajela ka jingya kun kalong ka ba itenat namar ka VPP ka persyang banbat ya sit ka bala job hau ara cara pusau bat ka NPP pat ka dang persyang banwanra biang ya ka sit syak ka parti sensyar namar hagi snem kiba menhaswa jomu arjar arpsau ka NPP kala yobat tambah haus nem arjar arpsau pat kali kala duno banbat bong di kumta ka pedeng ke jingya kunhi kalong ka bai tenat sisai ha pedeng jong ka VPP pat ka NPP namar kini ki parti baro ide ki bai ba ki iba iya kini ki parti baro ar te perlo perjor katu kalong tang ke jingya lupa batang ka jing persyang ban wat jing tiup sepang kum kini kijat video dengan sawat jing tiup dengan sapensai ban bangan sapenmi habai dei bat kiwe ki konten mo tekene ka video ka dei kumno bangin keren sepang ka politics ini sepang ka by election kaban salong shan te pai babi hagani ka video oi kumba piusu bangam yasha ya kanu ka party la ka NPP lani ka VPP henry kani ka video ka keren be chapang kumno bakit persyang bat mano banyo bat ya kam saksha hapo ka jela kalia te kumba pitip ba kini ki party baro kide ki baklan bat ki badon ka ka Voice of the People Party balada kadang de ke badan temai henry ki pai ba bat ki ik bat ki kersyan bahaya ka bat habe dei bat ka NPP ru ki pai ba ki ik bat ki kersyan bahaya ka NPP namar balai ka NPP kalat ka dei ka parti ka papat kam sensyar ko ka jela bat ka dei ru ka parti ka payo bun bha ki nong kersyan na ki pai ba namar kanir ka dei ka parti ka baklan te apreng jong kini ki parti arteli mano banjo pat mano banjo ra ya ka nam job ha kanika by election MP ka ban salong shen de pai babi da ka jing skurit pi kerpat sa share bar sa like bar sa subscribe bar sa ai ka jing kersyan ka bapura kenang bangadang la job pat ka jing ram hi ka shong ha ki kiti ka jong pi upai ba unong thakut pat ha ki nadu no sor hadu nong kendong lada piami renti ban penjob ndai ka kiti bat ka shong hi ha ka bor bat ki kiti ki jong pi bat kani Henry ka jing shisha ka long ba omla ban ong pai ba mano ban job hadu ban dadep ka jing theput bat ka jing yawut ka jing job kan shong aki papun ben ta kum ka jing mi pai ba ban theput bat ka jing trei pai ba jong kertong bat ka jing kersyan naki nong theput aga hasor bat hanong kedong kumta hadu menta om don mano bala dan scam ba ujo karai kaba hadu kesyong ha kakiti jong ki pai ba nong teu
jom ke Shillong Parliamentary Constituency. Kublai Shibun, ngin saya kendu pat, taki we pat kibidi.